Kajaj benriu Gazan ka penyap ya unong tre Hamas ubala penyap ya uway na ki bahayeng hasam jongki. Ki dekhot jong ka way ka longying ba paunam jong ka Gaza hadir al bala. Men hakasi baar kila penyap ya uway ubriu. Uba kila ong ba uday unong tre jong ka Hamas. Uba don keti halor ka jing siat yap. Ya uway na ki bahayeng hasam jongki. Kini kinong rak suloi kide dekhot jong ka Jaj Abu Samra jong ka Gaza pedeng. Kila yathu ba kila penyap yo tu dekhot jong ka Hamas. Hadin baula syok yo perlok jongki. U Abdul Rahman Syaban Abu Samra. Kat bau dang ablan ban yok hau. Hadir al balan. Kidkhot jong ketika longying ki yathu ba kila lap yo unong tre jong ka Hamas ubat don keti. Bad wanra ya u hakmat ka jingkhang. Jong ka dir al bala. Ha ka ba katto kat nengut ki bahayeng hasam kila siat. Bat penyap cisendon yau teu dekhot jong ka Hamas. Ya kidur jong ketika jingsya penyap la sampai ba haki sosial media jong ka Palestin. Bat lapau ba ka jing penpau ya ka jing pitar kaban nangjur bat ka Hamas hapedeng ki rupai ba jong ka Gaza. Ka Gaza ka don de ki pauteli ki longying ki ba don bor kum ka longying jong Abu Samra ki ba trekam kum ki Jaj benriu ki bala penbej ba. Bon kim don ka jingya day ka batikna bat ka Hamas. Ki yo ya ka bor jongki na ka ba sensyar. Ya ki kam khayi bat ki hukum. Ya ka jinglong bayai ne jongki spa ne ki hajar ngut ki bahayeng hasam. Ka wei pa ka wei ka longying ka don yu nong yalam. Yau balatip kum muktiar lane usim.